syukwa ban pensai hakmat joki malba kumalong mentangi sotu klale ka samai ban pentamai kinong mikmat kadai ka benta ka pakongsan panakaliang ka jong ki candidate ban pensai la ka jong ka nongrem ka penong iki ban mi sakani ka lempung kadai tang ka we habang imi sakani ka lempung nyem de ban yalam bakla iki pai dah ngidon sautli ki PHC hapo ka konstitusi par kawe hapo la lingkot kawe haswe kawe kharal sunong balaring OPHC pat kini baro kumbalong kat kum ka BPM ki hapo ka lat karo kharal sunong blok tingi sotu bakat kum ka IPHS Indian Public Health Standard Norms ban kentiu ya ka PHC syaka CHC ngidon kam ya ka population na benta kini tribal areas kuma hapo haja pada benta ki plain belt kuma silak arho ya habai dai bakini ki sautli PHC sang sukwa un pensai hakmat job bangirang don ya ka population ka batang sanpo haja tengi sotu banakaliang ka jongi hoi ni anglut palat bangin yo ya kata ka CHC hapo konsumsi ndengi hap don kam ru ban ya ringkat nang ban pinti kena bangin meet ya kita ki kriteria lani ki norms jong ka central government dei kam dei ka benta ka jong ki banakaliang jongi ni sotu ba nakaliang ka ki kila persang manialam baklayo pa ba hendrei ni sotu ba nakaliang ka jong ngam dak wa than ban kentho e ki namar ba ngasim ba nakaliang ka jong ki depan kynmaw ba nakaliang ka jong ki kila yo e ka hat hingba ka persang jo pa ba hosna ma ja khalai bakin sakri pa ba na do sama ja khalai hadu aja khatha PKI ke populale apa ada tahu pun populang unang kamai. Kasuk banten tho haba kiwe hidon hakusuki ande piklet pat hapor hidon yang de hisuki ke populale naga benta ka konsumsi baru kowe. Mereka benta ka pangsan kalong ba nakaliang ka jongi habang ngami sa kanang lempuk. Hindi ban persang man keren kat kum ka jingsisa om manyalam bakla yo paiba. Namal ngasim bawal na nakaliang ka jonga ngam jukwa ban kentho la ni kawang ti ikiwe per ki candidate nenga sim ba ka jingkynnoh ba ka jing bisar ka khadu e ka song hagi pai ba bopon balang jok konsumsi berko badan ya ka khmat ban pe ki badan ya ka skor ban snap ba ki badan ya ka jabe ban perkhat ke ai bakin sim ya galai hagate ka akni tali jom kan